So hello, hello guys, welcome back into my new video. Te kumno phi ïa long ki subscriber jong nga, nga ngeit trai phi shait ïa khlaiñ bad phi ïa ïoh ka met kaba koit ba khiah mo. Te mynta ka sngi ngan batai ïa phi kumno ban phin lei peit ïa u ID Facebook jong phi mo. Te ïa kata nga sa batai shibit pat mo, mynta ngan batai shuwa shaphang ka Free Fire India ba lano kan wan ban ïoh hapoh Play Store ban ïoh install mo. Te ngan batai shuwa kata. Te ka jingïoh jong nga te kan wan haduh shibit 12 baje janmiet, namar balei 12 baje janmiet te la ka la tarik ïam. Te phin sa ïoh ha uta, da phim ïoh ri, te phin sa ïoh ha uta mo. Phin sa ïoh ha uta, ynda phim ïoh ri ha 12 baje te ha 4 baje mynstep te kumto phi la ïoh ban install mo, ha 4 baje mynstep te kumto phi la ïoh ban install. Te nga kyrpad ïa phi lada kito kiba pat register lypa te kham suk phi dei ban leh register mo. Te phi dei ban leh register lypa ïa ka Free Fire India, namar balei teng teng trai da phi ïoh thiah lang bad ka net te kham suk mo. Da phi ïoh thiah lang bad ka net ruh ka Free Fire India da phi la dep register te ka la install hi lade mo, ka la install hi lade, ka la dep download hi lade mo. Te nga shu ong kumta da kiba pat leh register leh ka Free Fire India sngewbha ban leh register noh mo. Namar kham suk la phim leh register te ka kham duna ban phin ïoh ki reward mo, mar shu login ïa ka game te, mar shu leh login ïa ka game te phin kham duna ban ïoh ki free reward mo. Te lada phi leh register te kham bun te phin ïoh ki free reward, ki free reward mo. Bad mynta bun bha kin pyni ïa phi mo shaphang ka Free Fire ba ngin sa wan hapoh Free Fire. Te nga pyni ïa phi mynta, te ïa mynta ngi pyni ïa phi ba kan sa mih kai hapoh Free Fire mo. Te nga pyni ïa phi ba ka teng ka Demon Slayer mo ba ka sa wan hapoh ka Free Fire India mo, Free Fire India hapoh Free Fire India ba hapoh Free Fire Max kam suk mo. Te nga pyni ïa phi ta, te ïa ngin ïa leit peit. Te ki dei kine kiba ki sa wan hapoh ka game ynda la mih ka Pia Day mo, la mih ka Pia Day te ki sa wan kine ki event mo. Phi i ki jan shynrang bad kine jan kynthei bad kine ruh te phi i tharai mo, kine peit, kine peit, kine mut kular kular bha, kine ki jan ki bandar ki bandar bandar bha. Kine ki sa wan bad kine ruh, kane ruh sa wan. Te ngan batai phi ba phin ïoh free, ka jingïoh jong nga phin ïoh free, te phi duna ba phin ïoh free. Na pdeng kine ki bundle, nga tharai dei une bundle ba kham ïoh lik sngew ba phin ïoh free mo, te ngi une bundle mo, te baroh khoit phin hap ban leit top up ki bundle mo, hap top up te kin don ruh ki emote, te nga sa pyni ïa phi, te peit kine nga pyni biang, te peit kine, te kine te phin ïoh free mo, kine pyni nga kine te phin ïoh free, ba wei te dei une emote mo, sa pynlong mo, ba wei ne ko dei une, animation emote, te ba ar pat dei une, peit une. Te don ban sa wei mo, don sa pynlong baroh ki emote te balei pat dei une sha pynlong ïa phi mo. Dei une balei mo, peit une ani ler bha ki emote baroh sha ki animation lok suda. Te balei bha, te balei su dei une pat peit dei une. Peit mo, ani ka jingler ki emote te kine phi hap ban spin down diamond mo, phi ïoh free mo, kine te phi ïoh free ri. Ma balei nga palat te kane ruh phi ïoh free, kine ki ma te phi ïoh free mo. Ka jingïoh jong nga te kane ini ki ma kiba long kumne te phi ïoh free mo, namar peit ka jrong khmut palat ne. Te kane kawei baroh peit, peit kawei baroh kane ruh phi ïoh free mo. Te une u global te nga pat kane ba ri phi ïoh free mo. Peit, last time mo te, peit kane ka pan mo, kane ka pan, kane re nga ïoh lik nga te kane free, ïoh free ynda la mih kane ka mission mo. Phi ïoh free ynda la mih kane. Te kum kane ka pla ruh, peit kane ka pla. Kane re phi ïoh free mo. Ka pat da leh bha ri ka pla tang ba leh ka bang ai free te shim mak shim mo. Te bras du dei kane ka jeep, kane ka jeep ruh ka sa ïoh free ne, pat ïoh free kata ka pat bha ri. Te tang kito mynta ka la kut ka event shapoh ka game mo, tang kito ki don hi ki tharai phin sa ïoh free ruh kito na pdeng kito pyni ïa nga, te nga pat tip bha ri pat de phin ïoh free kiei kiei ruh, nga shu pyni ba kito ki sa wan hapoh ka game mo, ki sa wan hapoh ka game. Te mynta ngan batai noh ïa phi kumno ban phin leit peit ïa u Facebook ID mo. Te leh kumno, first phi dei ban open ïa kane ka Facebook jong phi. Te ynda dep poi shapoh Facebook jong phi, te phi sa click une ba don lai tylli ki line mo, lai tylli ki line, te click ïa uto. Te ynda dep click ïa uto, sa ai shane shapoh, sa kane setting as privacy, click hangto. Te ynda dep nangto sa ai shane shapoh, ba thoh u setting, ba thoh ta kane setting mo, ba thoh ta kane setting ha kaba lai mo, ba thoh setting, click hangto. Te ynda dep click hangto, sa ai shapoh, shapoh, ai biang shapoh, shapoh. Kane ka thoh apps and website, peit bha kane, kane ba thoh apps and website mo. Te click hangto. Te ynda dep click hangto phin sa peit ka bu lah ma phi mo, phin click shano, namar ka Facebook jong nga te phi connect bad ka Facebook jong phi mo, te ka Facebook jong nga te ka connect bad ka Free Fire mo, te ngan click ïa ka Free Fire. Phin sa ai shane shapoh mo. Phin sa ai shane shapoh, phin sa ïohi ïa u ID mo, phin sa ïohi u ID jong ka Facebook jong phi mo. Te phi sa leh kumno, phin da copy une ruh phi lah phi copy kumto peit. Te dep copy. Te nangto. Te nga ngeit tharai phi leh sngewthuh, te tang kumne mynta ka video ka la kut, khublei khublei shibun.